Kublai pi baro ngi pliang sing bhai pi shakani ka podcast jong ngi ka bamanta. Te hakane ka mat bamanta ngi ni kren chpang ka knyang jingpang dumping of how someone can be bat kilat jing yada. Te hang ni ngi don bat ngi isar HD talang ibadi scientist jong ka tanat horticulture hang ni hapo ICR research complex for NEH region. Te ngi pliang sing bhai pi sir Usoman kan beb ula ban syakta haki babun jait ki jingpang kum ka damping of ka Cercospora leaf spot ka powdery mildew ka fusarium wilt ka Phytophthora blight te bat fruit rot lani anthracnose te hakane ka podcast ngin ye kren chpang ka jingpang damping of te shua bangin teng ngin siu thu ka e ka jingpang ka bawan naki fanjai te sar pila ban thu i Aku boleh suwon wan biang. Itu kita jingkali. Teka jingpang dan ni ki jingpang kiba phone dai. Kiba kata ye ki jingthung kiba wan lagi fungi ngila ban khod ki kumki fungal disease. Dan kita ki jingpang kiba wan lagi fungi. Tiki ni ki jingpang dan ki fungal disease. Kila ban kata ki phone ki jingthung. Nadu ki jor ki jab. Nadu ki so ki lam bat ki sentiu ki skut bat kumta ter. Te sir ki e ki fungus bat kumno ki kta ye ki jingthung Kini ki fungus ni lapan ong ki kedai kita ki pengit jingim dari ki microorganism dai te kini ki fungus ki dai kita ki pengit jingim ki ba kta ki jingthung haba ki don ka jingye dai mo ki penya dai bat ki kijit bat ki kring ki jingbam jongki naki sla bat naki jingthung ki baper te hakata grokom da ki kta kini ki jingthung ki shong ki jingthung jian akum ni kini ki jingthung em ki kelarong no naki kelarong ki tho saw ta ki kela long brown bat suki kini ki fungus ki penput no ye ki jingthung jingtap bat naki put ki yap ki kelot te sir kumno bat hadokan no kini ki jingpang ki kta e ki jingthung bat pendu nong ki nong rep ki ne ki fungus na ki kta ai ki jingthung dai ki kakom kta ka jongki ka shong ha ka jinglong chu sun breng weather condition climatic condition dai bat ka shong ru ha ka jingko jingkhia ka health condition chu ki jingthung ti chisin ba ki lakta ki ne ki fungus ni ki jingthung ka penduk nong sikade ye ki nong rap namar ba chisin ba kta let's say kung mga ong man ni kala bandon ka jingkala ka dur ka dar bat kin put ki jingtung jingtep lan ki sok kirlam da kata grokom kinong rap kim la shu banyo bandi ta ka pendok nong shu te kumbala kedeu ye ki jingpang jong usop man ken be ka dumping of kedai ka wei na ki jingpang bakta ye usop man ken be te sir ke e pat kane ka dumping of kadai ka jingpang dumping off kadai ka jingpang ga bakta bahai ki jingtung ha ka por bagi don hak persa ha ka jaka basara ki but jika ka jingpang dumping off kawan laki arjat ki fungus ki belong ki causal organism dai kawai ki dai kini ki Pythium species but ka baar pade dai no Rhizoctonia solani ti ka jingya fer pedang kini ka tadi kalong kani Pythium species ukta jurba ha ki persara baga kendau ka kamlang up kadba kana ka Rhizoctonia solani pade ka kambun dan ka ketabun haki jaka ba long dry nei belong terkong ka kendau but let's say bala don lupa kiwe ki jingpang ki barat ti kana ka jingpang dumping off chisin bagala don lakta ka ye ki jingthung nei ka pensitom bhai ki jingthung bakin he kin sa namar itu ki jingthung ki tenrai jong sok mungkin beb la banong menta ki ba syakta kini ki jingpang dumping off pila da jia baka kta akapor baki sembai ki dang don shopo kamut kinemi nreda dei baka kta apa andala mi ki sembai ka kta ha kitu ki kenja rendak ki kola region pachi sin baka kta ang tu ke pentelot bat pencelot no yau no sok mungkin te sir hadin bala syakta hakane ka jingpang dumping of te ki e pat ki dak kishin ki bapau chisin bala kta hakane ka jingpang dumping off nei ki tenrai ki jingthung pi ka bapau ka dak ka bapau sha jong ka banengkong ka dei ka hai tu rendang kola region biong in i ki don ki kenja jaka balang up water circulation
But suki dah kini ki kadang jur ke jing syakta nak ke jempang dumping off itu ki jaka ki hadu dekin kelarong brown no. But sin bagi long brown suki kini ki tenrai ding jong no som kan beb ki kelon no bat ki yap no. Di kadon pat ketu ke jajing pang ke bakta do rasuk tunia solani ketu pat jan okum ni ba itu istem la ne met ba jong no sok mengken beb kilong kum no pi kilong rit ba de kola rijat ki pen bat kilong rit tang ba sin melawan malu mala ke jingwit kum kal ki sekelon bat ki yap no kata di ki dak ki ba pau sopa pang ke ka jimpang damping wa Sir, pila ban yetu yangi ki kilat jing yada ba pila ban ai jing mut yaki nong rep ban te lakam yakane ka jingpang. Kani ka jingpang dumping off nila ban yada yaka haki wabon kilat kirokom kaban kong haswab ngintu ngide ban pe swai ke jaka mo ngide ban le aki persara ki jongi kiba om lang ngin hapit pahai ka kendau ko badan nak persara kamde banong ka balang kabar pade kat bala iki persara jongi jak kumtomo giska bingi sarang ngide ban snat kibut jesin bagi snat kibun mut ka kan namlang ta kabalai pade ni dei ban pendan kam daki sembai ke babah but kabasau pade haswa bangi ngin thung dei ngidon kam le ka sit treatment kabangin pen klek dawai ya ki sembai haswa bangin thung tingila man le ka de ka bang pendan kam daki niki trichoderma bioformulation ngila ban pendan kam ko malai ru san gram but klek lang ber ko umma ka sileta adien ta sa klek lang babat ki deki sembai ta kapasan pade andala mi di ke sembah ki persara jangi ngila aru ban sendrit kiju ki dawai ban long ka jing ada ki Te kuble shibon sa yak jing panchai jong phi te tangkat ni ngila poi chaka bakut hawai dei bat kane ka jing kren chapang ka jing pang dang dumping of bat kilat jing yada nging scam ba phi yo shibon ki jing mantoy na kane ka jing ekren jong ngi ngi sei kundu biang hagawai pat kasngi habai dei pat ki wei pat ki mat ki ba kongsan kuble shibon